kumba ka pau mata imat ba ka thma hapo jong ka West Asia kan selam shag ba kham snu shushu namar ka jing hirthma khlam sange jong ka Iran yeki weipat ki ri jong ka Middle East kumba ngi tep ba ka Saudi Arabia ga ka ri ka buntam ka jing penmi umpnyang hasitulup jong ka perthai bat ka ikban jia namar ba ka ri Iran menta ka la hirthma ya ki jakabu umpnyang ka hatam jong ka perthai kibaran hapo jong ka te ka ri ha Saudi Arabia ayu ki ri jok perthai kan ong halor jok ri jingle jong ka ri Iran ka jing hirthma jok ri Iran da ki lingsun ye ki jaka penmi boarding bat igi karkhana hapo jok thanmi ngi jok Saudi Arabia katkum ka jing ong jo no aktin jok trat ye da ri ulo ong ba ki kor ye da sun jong ka Saudi Arabia kile yo ban khanglat no ye ki kattu kat ni ki namding jong ka Iran bat ki donru ki bla sap penjot ku mah rutli ai ki namding ki bla penher se ki thanmi ngi jong ka Saudi Arabia katkum ka jing tho ha ka open source intelligence jong ka push act layathu ba ka ding ka he lingba ka jing thai hapo jong ka nongba jubel industry city harut jong ka durio Persian Gulf haga thanmi ngi jong Saudi Arabia kalalong ka surkhai bha hadim jong ka jing hirthma da ki ballistic missile bad da ki one way drone hne ka mit jong ka singin kong persha ye ka tei ganong ba da ki sipai jong ka ri Iran ka al jabil ka dei ka weini ki kharkhana ki ba hatam ha ka perthai bat ka deru ka benta ka ba kongsan jong ka yo ka kot jong ka ri Saudi Arabia kumta ka dei ka jing hirthma jong ka ri Iran ye ki weipat ki ri jong ka Middle East karanang pen sniudur shushu ye ka dei thma hapo jong ka West Asia bat ka dei ka jing hirthma jong ka ri Iran ye ki weipat ki ri jong ka Middle East kan sabu jing ma ye ka perthai situlup namar ba ki ne ki dei ki ri bon bha ka jing pen me umpnyang ba ka jing pen me gas shushu ka perthai ka dan hapreng jong ka jing ma ka sirkhai hadu katta gata namar ka dei ka jing hirthma jong ka ri Iran ya ga Saudi Arabia ha ga mit jong ka sngin kong bat ka ne kal pen longi weipat ki ri jong ka perthai ban perkhat asin ya ga dei ka sanjam ka le de ka ri Iran nang tas ka weipat ka jing hirthma ka la ja ha ga ba ka ri Iran ka la hirthma ha ga ba don hadu kumba khat san nguri egi sipai ju ri Amerika ka bla minsau naga jingsha thombor da ki drone ya ga Ali Al Salem Airbase jong ri Amerika ka bron hapo jong ri ha Kuwait kane kala nang bu jingma shushu ya ga jing nang kiu ju ki sipai jong ri Amerika ki bla minsau hadu mata kilalong hadu kumba laispa new pholai ngut ei ka jing ya kan at kal nang jur bha nang ni sakhmat halor ju ki jingle jong ri Iran ka IRGC jok ri Iran kala kam bakala yo ban thombor ye ka jaga sa sipai jong ri Amerika haga baki mar ki mata jo ki sipai du riau jong ri Amerika bat ki jaga song sipai kalang saudong jong ka Middle East khamtam hapo jong ka Kuwait bat Iraq kila julor na ka jingsha thombor ha ki missile jong ki sipai IRGC jong ri Iran ka Saudi Arabia kala sha hirma ha ki sipai IRGC kane ka pen i ka jingnang kala jong ka thma hapo jong ka West Asia na ka jingbitar jong ri Iran ban hirthma na phang wat ing weipat ki ri jong ka Middle East ru layathu ba ka ri Iran kala siat da ki drone ba ki namding siki weipat ki ri jong ka Middle East bat kane ka pen i ka ta ka jingnang ki shushu jog ka thma ha ka bon ru kom bat kum juru ki jing e ki ba bon gala nang ki ha ka lang saudong jong ka Middle East na ka daw jo ka jing hirthma na phang jong ka ri Iran kumta kumba kalong manta imat kane ka thma persha ye ka ri Iran om tang ka ri Amerika ba ka ri Israel Henry wat ki weipat ki ri jong ka Middle East bat ki ri napo jong ka doba Europe ru kim snautonat shu ye ka jingle jong ka ri Iran nangni sakhmat kumta kumba kalong mata ka thma jong ka ri Iran persha ye ka ri Amerika bat ye ka ri Israel kalana kraw shushu katma ki sngi ki nang yat tong ndang ye ap i weipat ki khobor ki ban nang wan khoblesibun tat hadu ikendu ha ka weipat ke video